Kinong three yang Brunei domestic workers apok kalama jong ke National Domestic Workers Movement Meghalaya Region kila penlong ke jingya kenduk lang bat kinong pathai kubor haka katlai terik ujeliu arhajar arpuar ban pen penash pang ke jingyat patba ke jong kani ke kenhun kaba onsal penlong shen habaya kran bat kinong pathai kubor ke Presiden Jong Kaseng ke Kong Patricia Riatam kala pentip bakarali ni jingyat patba kinong three yang Breu ke ban salong haka khatn riu tarik ujeliu arhajar arpuar kan sedang namadan yorang heb hajan ke Fire Brigade Shillong bat on penkut yaka Hamadan Malki. Ka Kong Riatam kala buat ru ke jengkerpat syaki trayeng bikin pelat cuti ya kinong tray jongki hakate ke sengi kerpang kenang bikin la banyak shimbenta lat lut haka program ke banlong hakate ke sengi. Jing kamut ka jing le buram jongi te kawai kalong ba ngakepat ya ki member makin ya mi renti hakatu ke sengi khanduk tarik ha ka jing le buram ka jongki bat kumbangi kinong tray yang Breu te sakawai pada ngakepat ya ki try makin ai syuti kenang ya ki Breu ki bateri haki yang ki sem jongki bakin yo ban ya sim bentalang hakatu ke sengi haka jing le buram ka jongi haka khanduk tarik te ngakepat sai sisen biang ya ki try bakin kimde ban ot ya ka bainong sengi jongki hakatu ke sengi baki yo ban ya sim benta ya kane ka jing le buram jongki jongka domestic workers dia ka bangi ju pelong menau snen te sakawai ka kentin ngakwa ban ong ba snow ba baki try kin pelat nang yaki ya ki Breu ki ba tray haki yang ki sem jongki kum ka syuti na ka benta jongki ba kin yo ban ya sim benta ha kan ka si ina dubun shua ki long bet ba ka sarkar kan ithu no ya ki nong training kum ba ka ithu iki bagi nong bela ha kita ki thop jong kalibelos ma lani kita ki an ki ban ajing ya da ya ki nong train nong bela te hadu mentai kita ki mat jing dawa jongi ki shulong no ki ba susah hakikat ya ki ba nakapor sakapor ni haban ai mo ya kata kador khas ne ka memorandum kat bawan ka sarkar kat bawan UCM ni kat bawan ki minister ki badai pai ya ki katanat ka jong ki nong bela ti khendiat le setang kawai ka ba hakan di ka jilla ka jongi kala ba ngala ban ong ba ka sarkar kala le kalong ba kila supenrung ya ki nong trayeng apa ka thop jong ka minimum wage ti hendai kata ka jing penrung padaru kalong ka ba sitan mo namar ba haba ki penrung ki dei banda bu e kata ka dor tray ni ki dei banda ka sarkar ka dei ban bu e ka dor kumnu kin tray ka du kin le tray khnang ba ki tray ki ba ai kam ru kin so ban siu ti hadu menta ka jing e ka bangi ya kandu kalong ba kini kinong traying ki jongi kimyo ya kador ka bayaran kat mo le sia kawai ka jaka kila ban siu ro kawai kador ha kawai ka jaka pada ka ba khamlong pendong tang kham paji na sor khandia ru kador ka kham hiar no ti hndai ka kam ka ba ki tray pada kalong kumju ti dei halor ka ni ka nong rem ba ka union jong kinong traying house name arhajar khatra hadien ka jing ya kandu ka jongi ya menteri rangba bolong sa konrad hi how to snem ngira pelaj ya ka wage card ka jong na jong da ka union hi tibat mentau snem ru ngin pelaj ya kata ka revise wage card ka ba ngira penkiu yang ya ka dor tray ka jongki nong bela namam ni so thu ba hapdang ka jingkiu dor jongki marba mardi ka jingkiu dor jong barok kitian hakayau hahat mangta ka jingkiu dor jongki bayin baisam ki kot school ki bai school na dong shadong ni so thu ba ita ijing tray ki ba ki itulok iba ki jing siu ba ki nong tray ki yo mangta kinumla ban ya kot bor ban pendap kita ki jing lut ki jing sep ki jongki tingi ngin ya pelat pat baru ya kata ka wage card ka revise wage card jongki ha ka khandeu tarik hadian mangila dap ban pendap ka jing ya pat ba ka ban sedang na madan yorun ha ka bangin penkut Hamadan Malki tingi ya wer so bhai ki mo ya kinong trayeng ki ba don chani sajan ki ba la ban poi ti bakin ya sim bentalang hakani ka jingyat pada ka to kasi kung kata ka bangin pedi ya ka jing persya ka jongi ya jing ya ka sarkar baru ba ngin pen kubur ka sarkar ba kadai ka kamram ka jong ka sarkar ban pek ya ka benta ka bha ka miat ka jong ki nong tray nong bela hakani ka jilla kerten hakatanat jong ka leba namar ba ngilayo hi ka phone direct na po katanat leba bangin lum ya ki kerteng jong ki nong trayeng ba bangin pha ka sarkar
bakin ay kata ka jingerap na kabenta kinong tri yang dai ka soksi kalong ba katkum ki kerteng ki bangi ngilapha baro ki khamiyo lut tikidan ki bayo tang shiteng kidan ki bayo tang shisien nyos pa kidan ki bayo tang khatsau pa khanyak mut e ki bayo e katuka ka amount ka bapura mo kata ka balong 8000 sispa ti hendrai 8000 sispa kata kalat ajing arab jo ka sarkar ka jing khangdam pada ka bala long la ka live nai tam te ka ki shem jing shibun bat ba menta ki hakapor ba khangdam ki trai ru bon matla pun sange ana yaki ka kam mo ti shisien bala pun sange ngimla bat ong ba baro ke ong ba kin ai ka jing siu ka jong ki kidan ki bala ban siu hawat ki babyang kam byang jam bapli kidan ka jing sngo ki ai hi yaki nong trai ki jong ki hendrai ki bapli pat ki bai ki ba em da ka batrai kam la jong ha ka kam jong ki ru kala sange tidak ai kan siu ki nong belangi ru kidan hi kata ka jing sothu na kata ka daw ni khmi lenti ba ka de ka kamram jong ka sarkar ka gan pek khamtam hakum ka por ba kinong bela ki baduk basuk ka jela ki kendu ka jing e ba ka de ka sarkar ka gan pek khatra ka wage card ka ba ngila pelat kalong hakador 8000 mo shikenta ikini kinong tray kenta mo sajai sajiem nangta penkhuy sem saktiar kade hakador 8000 shikenta ti nangta pada yakini kinong tray yang kalong hakador 1000 shibnai kabamut ki bahapan tray hakajuk kayeng baro shiswi mo kata ka bangi khot ki full time workers kitrai bi hi ngi bei trai na room step adu damir te kata ka dei hakador praja tangka kala banlong ba kitrai ka kaming kamsem lani kenri khlung lani kenri ki bala temen mo nawa hapo ka thup jong ka jing trai yeng hi ngimla banong ba kinong trai yeng kitrai tang ko bai ka kam nama ki pun ba ki kam kidon ki ba shulai ban sat jai kidon ki ba shulai ban sat tiar kidan ki balai ban pensiu ki trai kidan ki bahab ban le ka dinti le bu school le chau school nata kidan ki bahab ri ki khalong kidan ki bahab ri ki tenan kidan ki bahab pek per no sumar ki per pun ko ki sentiu ni ki tai nata kidan padaru ki bahab ban shulai ban abieng ban sem lani ban le chat ban le tiu te halor ka ni kanong rem ni sham jing e shibun ba nginyo ya kata kador ka bayar kat ba kitrai ken siu mo hoy ngimong ba baro kitrai ken siu ya kador ka babet ka babiang ya kinong trayen ki jongi hadu menta shwa bangi ngin pelat ya kani ka revise wage cut ka jong ki union ru ngiyo I ba kiladon ka to kat ni kitrai ki badon hi ga jing so thu na ladi mo ba kila penkiu ladi ya katulok ka jong kinong trayen hendrai padaru ba ngala ban ong ba baro pada kimlong kum tamo kidan ki ba ai bat kidan ki bam ai tengi kwa ba ya kadi ka jing siu kan long uniform namar ba baro habangi haban pe ya ka jing lut ka jing sap hieng ngia siu na ka ju ka yo ngia penut ha ka ju ka dor te lada ka jing yo kan duna palat ban lada ka jing yo kan rengkat te kan syam jing e shibun kham ta me kini kilong yeng ki ba bon ba kinong kamai ki de ki kan thai